Kohimen kopara bayir hautrai Jesus Christ. Ngilayos ngo naka shiti jongo jako bakuit ka jingikai kabangedon kam e. Baro mangi ngilong kiba don ka jingang nud shapangalawai. Bad ngi mudur bun kiye baro. Bad ngi kwaban le bun kiye baro. Bad ngi burendiru ya ka jingim jongi kat kum ka jingang nud jongi ngan le kumne ngan le kumda badla shai kan sulang kumne hausnem banwan kalong kumne ngidon bun ka rukam perkat halor ka jingim halor ka lawai jongi but ngi sotu war lada ngi don ka jingtumu babun jait ne ngi don ka jingang nud bun jait halor ka jingim jongi kanju urlong kumba ngitumu kamju urlong kumba ngi don ka jingkwa Namar, bun sin, ia ki jingtumu baharo kanumla urlong. Lese ki beri ki perkat, haus nem banwan ngandon shawai pat ka jaka. Lese ngim tekana la shai ngi dang imne em hagane ka partai. Baru jako bakodu ong kaya ka ba ngide ban le ha ka jingim jongi kalong ngide ban ward ya ka monu palai. Man gasngi man ka kerlip mat man kapor kabangi don kano kana ka jingkwa ngideben naitino shaka mon utrai shaka bor utrai kanampa utrai ulong minnin minda bajunom board tang ma u ulaban pinwan dure ka jingim jongi but tang ma u ulaban pinlay na dong shadong na kabenda jongi omde mangi bon ki buru ki kren sarong namar kila don ka saindur ka kila saindur lupa kaya ka ban sajya ha ka jingim jongi om don I veiru ngila ban saindur shapanga jingim jongi nginam la ban ong shapanga la way jongi ngimla ban nong wat mindaru lese khatba ngidang shimenda ha ka nega mas bakuit ngim tip kaya ka ban sajya ha ka nega por mas bakuit namar man ka kelip mat kadon ha ka ti jongo balai man ka jingim jonge buru kadon hakakti jongo balai kane ka por kadon hakakti jongo balai ya ka parte kadon hakakti jongo balai ude utrai ude ujisu ulaban pinvandur ya kiye baro deina ka taga daw u jacob akodu ong ngi kibatip kae ka jimba kabangiyo na utrai na ka gospel ngi de ban yai le habangi don ka jingtip halor ka jimba ngim don ka jingtip halor bar ke jimba namar ngimde ublai henry ngidon ka jingtip halor ka jimpa kabawan lempa ka jingikai jongu jisu habangi puzon ya ka gospel habangi duriap ya ka gospel ngidang yo ya ka jingikai ba kae ka jimba kae ka jingsuniyo but nakaba yomad ya ka jingtip shapanga jimba ni don't come ban treishitam ban im hagadaga jimba henry ujis hangne u jacob wong ki bru ki batip ya ka jimba kim jule ya ka jimba kim jule ya ki kamba bha ki ong in sale pat ne kumba ki ong shapanga la wejong ki ga ukaktino bleka ong ki lepop ki bru hadin ba ki tip kaiga jimba kaya ka baki de ban le nang da kim tre ban le kata ka jimba ki butang ban le ya ka jimba kalonga pop lese ki bru ki bam patip kano ka jimba kim nang ban le ke kamba ba henry habangi don jingtip pura nakakti no ble naka jimpan shai jonga gospel naka jingi kai jongu jisu henry ngi ong ngam tre ban le ya ka ba lese ngi tip ngi deben map ye kiwe ngi deben idi ye kiwe ngi deben yarap ye kiwe ngi deben le isne ye kiwe ngim deben pinjot ye ka jingim jong kiwe ngi deben le kuid ye ka jingim jongi bar kinong kilong ki jingtip shapanga jimba henry ngi pat ngim ju treshitam ban le ye ka kamba ba te u jacob wong kalonga pop nanta larangi peit ha ka gospel minda kasngi ngi yosno shapang uwai uburiu ubale ye ki kamba ba udan jingtip shapanga jimba ule yusngo lese kadba ujisu dang yala bad ula traikam yagata ka jingtip ula traikam ata ka jingai jongo bale hapo jongo bad ula leit ban yala bad ula leit ban duai pinkoit ki bapang ula stang ban duai be uksuit bad ki apostol ki leyui uta uburi udang le kambaba and ki apostol ki la ong udang le sniu
namar kim padon jingtip but kilawan ud hakama to Jesu ngala yohi we ubrio udang be uksuit hayo badu Jesu ula ongkomno utau ubrio don jingtip syapanga jemba utau ubrio don jingtip syapanga gospel utau ubrio don ke jingtip syapang oblai utau ubrio don ke jingtip syapanga bor oblai utau ubrio don ka jingtip syapanga jinga ejung oblai utau ubrio don ka jingtip ba uksuit un pet haka kerting Jesu kane kalong ka jingtip ka ba utau ubrio don upentre kam ya kata ka jingtip upentre kam ya kata ka jing start nagapinta ban lek kam baba baru Jesu ang wadnam kam ya ko himmen ko para kai ka jimmo jongo balai nagapinta jongi kai ka jingko jongo Jesu nagapinta jongi ngidon kam ban wad Jesu mekwa ayu bangan le mekwa ayu bangan bad kane kadeban longka jing wad ya ka monu balai habangi wad ya ka monu balai kaya ka jimmi ngin salong ki bru ki ba bhashushu ngin salong ki bru ki ba kam koishushu but ka jingkerli kalongru bale kambu na pdeng jongi ngile ki kam suniu namar ngimju wad ya ka monu balai ngimju pan jingmut na ubalai ngimju shong hakama tu balai ban puson ko balai mekwa bangan komno ngi baro ngi ra yala ka jonga jingim komba ong u jakobakuin ngi bishar hi mangi ngi tmu hi mangi bad ngi pensain dur hi mangi bad born sin kata ka bangi pensain dur kam ju urlong ha ka jingim jongi namar ngim ju wad ya ka boru balai ngim ju sngotu ya ka sain dur jongo balai ngim ju le ya ka mon jongo balai tangi balai ya ka mon jongo balai kelaban lebha kito ki bamle ya ka mon jongo balai kin yai bateng man lesniu namar ki pinch ki persyang ban pinchesha ya ka jing suniu ha ka jingim chonki ko himmen ko para kaktino balai ka kot ka wearing i wei pai wei banlong ki balebha barabor wadnam kang ya ki balebha penslur ya ka balebha namar ki don haki ya ka jinglong o balai jinglong Jesu lada mangi ngi sauto ngim padon ka jinglong Jesu ban lebha nginang duai bangin nang kindiu ya ka burom jong Jesu hapo jongi bangin yai bateng man lebha kenampa nginom lepop hakano kano kaduk dur hakaban kiar nakaba ngide ban lebha barabon Jesu ba it karku kardo yangi pensle yangi bangin long ki kun ki balebha haying jongi haka imlang salang jongi haka balang jongi kumjuru haka jingim shimet bangin dup yo ka jinga ban im ya ka jingim ka bakoit ban le ban bud ya ka sur bat kongu ya ka sur jome haka jingim jongi en ya ro ya utrai Jesu Christ